kani kapor ka bementa kalau ngakwa tang ye koi ka bi ka ba ngin sat na ke jimut ke je prakhat ke jingi ban na ke jimut je prakhat je ki pat ba kani ka bi ka jing penun kam ki bobon balang bat ni ba kani ke bi teng teng ka da trikam sisa ban pensniu ban pensutu bakla ye ka jimut ke je prakhat je ki pat ba pi lala yo snow bo barden lasdang ye ka revolution dan ki ban ong kentho katu ka di ka politics barden senong gupta bunru ki ba snow thaino mo banyawan syakhamat snow thaino banyawan syakhamat namar balai snow ba kala debut ka politics tikani kain ka bangi hap ngakwa bangi ni tai ki biak ni ka por kum ki nongelam nani kum kita ki revolutionist kum no ngin pen phai kitin ya ki bri ki ba ong kum kita ngin hapan skli na ki mut ayu politics apa ki ong namar bon ba ngin tip ni ka jimut politics ndai tang syong priu to de ka politics barden so pa syu teman di singam je kucai barden ngalamut bania so tama ni so ba ka de ki ka tin politics ka de kam sniu mo ka tu ka de ka kam long no penyiaran kat kerdan ka kam penjat jung barden mo ka tu ka de kam simet jung barden ka kam penjat ya ka ri ke jung barden ndai ni hapan snu tu ka ka politics pi ngi ngil persang ba ka clean politics campaign ban pin sngotho yeki ba kamut ayu ka ni ka politics tengah kwa ai pi we ni ki khot pin sngotho shai ka ka jimut jong ka tin politics ka ni ka politics hatok politics ka di sha ka basniu ka bangimlong bani kren ki brio pin kren pa manta tang shong politics kim so kwa shu ban teng ki sno ba ka dei ka tin ka basniu ki sno la kum bo ri kun ja suit kre yu re ba mlong shu bani kren ni ka politics Hendrai, nganun keren mga ngan su peni ya ka ba ki political scientist lani ki crow jongka political science ki bolong kita ki real crow haka ki ba batai ya ka jimut jongka politics pi way na ki political scientist o Michael Curtis o batai kumno ya ka politics wong kumno wong ba kum ka jing batai ka jingu Wong politics is concerned with the description and analysis of the manner in which power is obtained, exercised, and controlled. Wong pa ka politics ka day kata ka jing batay, lani ka jing pensyong nungrim, ya kata ka benta, kumno ba layo ya kata ka bor, kumno la pinya ya kata ka bor, but kumno la sinsyar ya kata ka bor. Kadai siya pang ka bor. Kata ka day ka jing batay jing political scientist. Ba kata ka rin siya mo kabor ka politics kamot kabor tabalik kam long singi bangini kreni kata kabor namar kata kabor kabang ini ban yo kumno ya kata kabor bat kata kabor kabang ini ban peniat kumno ya kata kabor bat ya kata kabor kabang ini ban control ini ban sensya mo kumno tega gini kabor kadi gini kay ka benta ka politics kadi chapang kata kabor bat hangi Wang gumno, wang ba the purpose for which it is used. Kajing temu walaupun non kami kata kabor. Nangka the manner in which decisions are made. Gumno la shimig rai. Da kata kabor. But the factors which influence the making of these decisions. Kibenta pa kiba penlong gumno ban shimig ni kirai. Mentangi ipai hakini kindiat singi i kajing ki jong kajing kiudo ke petrol mo. Kabala kta ya ka jingkiudor ki marba mardi kala kta ya bobon balang lingba ka jingkiudor ci petrol pat menta hari india kale keren ni gani mo ba kani kala dei ka jing luti pet no barin baria ti ki brikin haban siu khajna ki haban siu ya ta ka khajna da ka baki thiet da ka petrol ka bare menu barai ka kita ki badal ha ka bor ti kumno na yo ya ka bor lingba ka jing pen ku bor ka jinga ka ju pi pat ba Lada legit yang lienga, kabamut la pinku bore nga do pat ba jogo nong kram konstituensi, bangan shim mi ganu ganu karai kabede jengki pat ba. Mo kum to nomi kma. Lada ngede ha ka sarkar ngin shim mi kirai, kumno pan pen kiudore ya ka petrol ngin shim mi kirai kumno pan wanra ya ka shong suk shong shngan ngin shim kirai kumno pan kin tiwi kinong rep kita akan kade ka politics. Hati jing shani hab pan snotu shai bakani kade ka benta ka bakong santam. Pi ki long shwa man shwa jungi haba ki san hima ki seng hima ki da bu ya kanyam karukom haba ki thum si im ru ka jing thum si im ha ka jek ber khasi ka da don da kanyam ki da tang
marhaki kadai ka kam ka kentang kadai ka kam sinshar khada kadai ka taka bor kadai ka taka politics ka ba ki briu ki ju persang ban pensuthu bakla ban the puja nani ban penduk mensim ban alam bakla ki pa oh kutu kadai ka politics di nomor kata ki briu semua kata ka politics kadai tangka kam jauh tu shimet unyo mentoi mu shimet un kamai mu ka kam jakler ini ke revolution ji kan penklan lingba kani ke revolution ya ka jingala ya kata ka clean politics hangi ke politics kani kata ka bor ka bangi kuat ka bor ka khot ka suba ka bor ka ban jeng na kan ta ki pai ba om na kan ta kita ki nong sinsha nre na kan ta kita ki pai ba ke ba sha sinsha ka bor ka ban perkhat ye ki sama pure ka bor ka ban perkhat ye ki bri ki ba sengkam sengjam ka bor ka ban pe kunu ban pene ye ki ka mariang kabor kaban penek unui ki marpo khendo ki bo play la kurku ya kari gaji kabor kaban penrus pa ya kari gaji baka taka spa kan let shabaro ki nong shong shnong ndei baka spa kan shok lenong kombolong menta ni menta kata ka jinge pher hapreng ubarus pa baru beduk mau kata ka kharai ka penek kha apane barus pa beduk ini si kalanang he di nomor kata ka daw kadai ka kamram jungi kum kita ki revolutionist bangin pensyai kanya kita ki beri besnutu bakla syapang ka politics kadai kata te kum ka jaj benriu kasi ngibo ya kadai bagadi ka kam ka kentang bat anda ngi la pedang ya ka jingit kristan ka jingiu larangi pais ka bible lu ka batai syai bagani kadai ka kam ka bo bleu lo bo be bo renti mo naba ubleu lo bo be bo renti ki ege lakalung ka bor ka jing sinshar dia ubli bobo baik borenti. Banyangit baka taga dia jingit ke junga ka jumpi. Baka kam sinchar khadar ka dia bobo ubli ula bobo baik borenti.